Blesbu ni pi bara ki vival ki bapai akan ka video ka janga akan ka por akan ka por ngaku abang rush pi akan ka ek ka ba ngalayu bat ka ba ngalayu snow ngayu shipun ba kita ki ba ngam snow hap bat ka ba ngam snow dai kane kalong ba ngaku aban pen pau ba bon nangi ki football fan akan ka hanak ka perthai balai habak kidai ki fan jengno ro ki kershan ni kano kari habakari kabaki ki kershan ka on eliminate no ane ka syaram no haki no kiri haki wepat hakajeng shisha pimdei an phaya ki wepat kiri kibab job lane kibarem kam tamle ka jeng jenga kifan jeng Ronaldo berkifan jeng Messi kat no ki akun banyak kawang ketin apa ki social media banyak ban iwe banyak ban markel yang kane aku aban wara HP bahaba kari ke jong pi kaba pila kershan ma pi pila kershan na do met ba mesim kala syarem no ila de ben pedang kenya kata ke jeng syarem lada ke Portugal karem balai pat kini kifan jong ke Portugal ki phaj kari Argentina ban kan tho bun ba ki jing kan tho ban ben chai la phujat nrei ma phai pat kifan jong Messi habaki bak kari ke jong ki kapoi ka thong kapoi shidu kerdan ka basha khaman nrei la keren ben teng ya kari Portugal kham tam yo Ronaldo nrei haba pikershan kano kari kan mau wat numia ben wan numia bisni ya kiwe ada kirem lane ki job ada ki pois ka thong lane kim pois ka thong re pide ban ngai pide ban hon ya kata ka jingrem haba kilarem haba kimla ban pois ka thong pide ban preng ya kita ki bara amba ngin syukan tho da kumne da kum tai kham tam le abang apet menta Hungary Argentina nadu bakai lakai akarau sistin bat ke Egypt pelami ke jeng tho no ku jeng ke Egypt bakari Argentina kelas penbam pisai ke FIFA kelayo kala syak liang ling bau referee Henry itu boro kiditang kijing bisni kijing klut jong coach bat kata kalong ba kajing pen klan ya ki fan pat ki bomde ki nong kershan jong kari Argentina ban pen klan shushu ya kajing keno ban pen klan shushu ya kata kajing ban wala kari Egypt kalanget ya kata kajing syarem kabakim lah hi dalade ban kershan ya kari Argentina ban yada ya ka bat kilarem kilap pedang ya kata kajing rem ba omde kata kajing syaliang ane kajing latu ready kajing klan bor kajing kari Argentina bakalala man penliam ya ka Henry wala kataru kini ke fan ki bomde kinong kershan jong Ronaldo o jong Messi kitang nyai ban ben ya kari Argentina bakari Argentina kala tu siapun bam pisa Henry kano kari haba kaya kondak teng kaya trestom banyo ya kajeng job kala banyo ya kajeng job Henry haba karem no ngimde ban ong ba kasyala tu lane kasya isi haki referee lane kinong penyat
ban tăng cái way ngã quả ban pan pau bang nghiêm đây bang nhìn long tak preo ki ba isi là nè ban ben như ki way haba phim la ban lệ yala de phim yo yala de kan ma wat ben như ki way kam don ching mut kam don ching toy akaran ikine kentian omma karshan ya ka Portugal la ne ya ka Argentina rengan ya thoi phi ngade fan barat ba jangka refran Henry haba ka refran klarem no haka semifinal haka Spain aklam ong pat ba ka Spain kala to lane kash yo ka jing shalyang na ki referee lane kinong panyaj renga haban hun em ya ka ba ka fran kala alim no aklam kran ben yano yano wala ngalong tau nong kershan barat ba jang ka refran tangkine kentian ngapan paus pi bahwa num ya ben lane wat num ya bisni ya kano kano kari kabala ban poes kathong lane kabumla ban poes kathong takine kuble shibun ya phi bara sai nga ka subscribe bat ka like kuble shibun